khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka jingthmu jong ki nongïalam bad dkhot na ki seng bapher bapher kiba don hapoh ka kynhun jong ka Save Hynñiewtrep Mission ban leit thang ïa ki tyngshop ha khmat ïing jong u Myntri Rangbah ka jylla u Conrad K Sangma ka la jan poi pynban sha ka jingïakynrup hapdeng ki pulit bad ki dkhot ka seng. Ki pulit kiba la pahara ha khmat ka khyrdop ïing jong u Conrad la ïohi ba ki la sdang ban khynñiat ïa ki dkhot da ka jingthmu ban ym shah thang tyngshop ha kane ka jaka bad hadien katto katne ba la ïakren sngewthuh la lah ban pynjai jai noh. Ka tukla sha border Assam. Hangne wan ai wat pyni bor. Phi kwah confront na kane. Ngi ngim kwah confront bad phi Meghalaya Police. Ngi against. Ngi ngim don daw ria sia. Ngi against ki jingshah pynïap jong ki briew jong ngi. Set da. Em, okay mo. For safe side, em, ta jong ngi baroh, let's declare. But the Chief Minister has ordered you all. Ba jubab ka bym shah da. Ai ka jubab ka bym shah. Ai ka jubab ka bym shah. Ai ka jubab ka. Ngam long da shah briew jong ngi ka long. Ka mut ynda. Ngi symbol lagi le ba ngi. Ngi kham ong mynta thang direct Conrad. Ngim ong thang ïa ka. Lada phi ong, lada ma ngi mynta ngi ong leit thang ïa u Conrad, shi la ba ong ba ong. Lada mynta ngi thang ïa ki shop eh. Nga mynjur, nga mynjur, nga mynjur, nga mynjur. Kam don jumur eh ban ïa nia ma ngi. Boleh. Boleh. Boleh je. Mana? Ïa ka liang ka government haduh mynta ngim pat ïohi ba ka don kano kano ka positive operation. Ïa nata ki symbolic ka dei ka place te kumba ngi ong. Okay, tang tu. Assam government! Assam government! Conrad Sangma! MDA government! Conrad Sangma! Conrad Sangma! MDA. Assam Police! Assam Police! Assam Police! Meghalaya Police! Oh, bym sngap ro liak, ba liak, liak, no, liak. Hapoh to si, boleh CM la santos semua. CM santos semua. Bersih. Minister jong ka Government of India. Namar ka jingbuhteng ban pynbeit ïa u pud u sam ïa ki paradoh ki parasnam jong ngi ki don ha khappud. Ïa kata ka jingpynbeit pud ka jong ki shuwa ba kata ka India kan rakhe ïa ka jingdap 75 snem, hynrei ka bym shym la poi shei shei. Kum ka dak ka jingpynrem ïa u Conrad Sangma u bym shym la lah ban ai ka jingïada bad u bym shym la lah ban pynbeit ïa u pud u sam haduh mynta bad kumjuh ruh ïa u CM jong ka Assam. Kiba la phah ïa ki pulit bad ïa ki Forest Protection Force jong ka Assam ban knieh jubor, ban khat jubor ïa ka mynsiem ka jong ngi, ngin thang ïa kane ka tyngshop kum ka dak jong ka jingpynrem. Conrad Sangma! Conrad Sangma! Conrad Sangma! Assam Police! Assam Police! Assam Police! Assam Police! Himanta! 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 Amit Shah! Amit Shah! Amit Shah! We want! We want! We want! We want! MDA government! MDA government! MDA government! MDA government! MDA government! MDA government! Conrad Sangma! Conrad Sangma! Conrad Sangma! Conrad Sangma! Himanta! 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 Amit Shah! Amit Shah! Amit Shah! Amit Shah! Rymbui! Rymbui! Silent! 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 Rymbui! Rymbui! Meghalaya Police! Meghalaya Police! Assam Police!